seng Khasi Student Union Sengkmie ka la pynthikna ban nang pynjur shuh shuh ïa ka jingkhynrai ki bar jylla ha ki bynta bapher bapher jong u pud u sam jong ka Bri u Hynñiewtrep. Ïa kane la pynbna da u nongïalam ba ha khlieh duh jong ka seng KSU, u samla Lambok Starwell Marngar, haba kren ha ka jingkynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 31 jong u Syiem Wycliffe Syiem, kaba la long ha ka sngi nyngkong jong ka taïew ha Nongstoiñ. U samla Lambok Star u la ong ruh ba ki bar jylla ki bym shym la don ki kot ki sla hapoh u pud u sam ka Bri u Hynñiewtrep ki dei ban mih noh shisyndon. Bad na ka liang jong u, kum u nongïalam u la bthah bad pynkup bor ruh sha uwei pa uwei u dkhot jong ka seng ban pynjur ki jingkhynra bar jylla nangne shakhmat. Nga sngewbha ong ka jaitbynriew dang don pdeng ka jingkyrmen. Namar hadien jong ka miet ba dum synñia wan lap ka step ba phyrngap. Dei kata ka rukom pyrkhat nga sngewbha ong ai ha phi iwei pa iwei ba nangne shakhmat pynthikna ïa ka khyndew ka shyiap, ka jinglong trai halor ki bynta baroh, la ka long ka khaïi ka pateng, ngin pynthikna ba ki briew jong la jong ki ban kiew shakhmat. Kaei ka kyrwoh jong ka seng nga kwah ban pynsngew hangne sha ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei ka long, ngin long kiba ïatylli, ngin long kiba shynrang mynsiem. Bad da kaba shai nga kwah ban kren ka long ki bar jylla ki mynder ri ki bym shym la don ki kot ki sla hapoh u pud u sam jong Bri Hynñiewtrep ki ban mih noh shisyndon. Nga kren ïa kata, nga aiti ha phi iwei pa iwei u dkhot jong ka seng, pynjur ka jingkhynra jong ki mynder ki bar jylla ne shakhmat. Ngim kwah ba ka jaitbynriew jong ngi ka long ka jaka ban kdup, ka long ka jaka ban pynshong shngaiñ ïa kiwei pat ki jaitbynriew. Ka dei ha jingpyrshang, ka dei tyrpeng ba lung jong ka seng hapdeng ki jingtynjuh kiba pher bapher kum ka seng ngi ïakynduh ha kine ki snem ba la leit. Ngi shah kynthoh, ngi shah beiñ sharum bad shaneng, hynrei ngi sngewthuh shai ba ngi ïeng ha ka nongrim bad haba ngi kyrtiang dien ïa ki longshuwa, dei kine kiba ju pyrsad mynsiem ha jingleh jong ka seng na ka por sha ka por. U Blei un nang ai buit ai bor ïa ngi iwei pa iwei ban nang pynkhlaiñ ha ka rukom pyrkhat pyrdaiñ ka nongrim ba ka seng ka ju kren na ka por sha ka por ban ïeng ïada ban pyntylli ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei.